Khublei phi baroh ki paralok ki parajor, te kane ka por nga don hangne ha lynti ban leit rep. Mynta ngan pyni phi nga don ei ban ïathuh phi mo. Peit, kine dei kita ki masi kiba kine ki paralok shnong Pamphlang ki sharai. Oh mama, shano sharai? Shano mut sharai? Dang jngai ne ni? Sa kano kilometer? 5 kilometer, 10 kilometer. Wow, ka jingjngai. Sha hajan chan de per demo. Sha jngai bai. Une u pait. Khasi mo Nepali mo phi? Ha? Khasi mo Nepali mo? Nepali da. Nepali. Une u mama. Ha? U la sah shane. U ong ba hap ban ïaid lynti kumba 9, oh, 5 haduh 10 kilometer ha ka shi sngi. Imagine. Katno snem peit, oi, mama. Katno snem ma don? Iya. Ma phi? 65. Wow. Une u pait u la don kumba 65. Kata ruh dang sharai ïa kine ki masi. Sngew kumno paralok ïa une u pait uba hap ban sharai ïa kine ki masi. Kan tyrli eh masi? Ha? 40 tam. Imagine. Kine ki masi ki don haduh kumba 40 tam. Me don ha dus? Me don ha? Pdeng Nurim? Katno snem? 12 snem une u para u la hap ban sharai noh ïa ka masi. Namar ba mo ha ka jingbym ban seh im ïoh ban leit skul. Te ha kane ka sngi paralok ka video ka long kumno ngin sa ïa peit mo. Hai dos mo. Te paralok, mynta hadien kumba 10 minit, 20 minit nga la wan ban trei kam hangne ha Umkra. Mynta ngan leit phai noh sha la ïing. Ngin sa ïa peit ynda la poi shakhmat namar nga hap ïaid lyngba ka Mawtari, Ïamkhun bad kane ka Umkra. Hadien kata nga la poi shnong mo.